Nga ai khublei ïa ki paidbah jong ka Sohiong constituency kiba la pyni ïa ka jingsngewthuh ka jong ki ha kaba ïadei bad ka jingjied nongmihkhmat. Nga la rung ha kane ka constituency sha ki dong ki kyndong ki kynshoh baroh. Nga la leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Bad ki paidbah ki la shah shkor. Ki la ai ka jingjop haba nga wan ban ïalap ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ha ka election kiba la dep. Hynrei sniewbok nga la rem noh. Kita ki jingkyrshan kiba ïeit ki jong ki paidbah ïa nga kum u nongïalam ki la kylla lehnohei noh. Namar ba ka la mih ka jingong leh ïa u sngap siew mynrem. Kam dei ïa nga, ka dei ki paidbah jong ka Sohiong kiba la shah shkor ïa ka jingpynshai ka jong ngi. Bad nga tip ba ka la don ruh ka jingthrang hangne ha Sohiong ïa u Prah ha kane ka election kaba la dep. Ka jingjop ha kane ka election kaba la dep kam dei namar ba ki paidbah jong ka Sohiong ki ïeit ïa kata ka party. Hynrei ki paidbah jong ka Sohiong ki ïeit ïa ka jaitbynriew. Kim kwah ba ka NPP kan jop. Namar ki sngewthuh ba ka don ka jingma lada ka seng NPP ka jop. Ka dei ka mynsiem ïeit jaitbynriew. Ka dei ka mynsiem sngewthuh jong u paidbah Sohiong kaba ki la pynrem ktur ïa ka seng kaba synshar ïa ka jylla ka jong ngi. O nga ai ka burom kaba khraw ïa phi ki paidbah jong ka Sohiong. Bad nga tip ba kata ka jingthrang ka jong phi ba u Prah un rung ha kane ka constituency ka dei namar ba phi don ïa kata ka mynsiem ïa ka jaitbynriew. Ba lada ngi don u Prah ba na kane ngam artatien ba ngi la jop na Sohiong ruh. Dei ne ym dei ne? Ngam artatien. Namar nga tip ïa ka rukom pyrkhat jong ki nong Sohiong. Ki don ïa ka rukom pyrkhat na ka bynta ka jaitbynriew. Wat nym sngewthuh bakla ba ka election ma kane ka dei ka jingjied party, em, ka dei ka jingjied ban pynrem ïa kata ka seng kaba don ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kaba la synshar san snem ngi la ïohi pleng pleng ïa ki kam bamsap, ngi la ïohi pleng pleng ïa ki kam leh bor. O nga ai khublei sa shisien ïa phi ki paidbah nongshong shnong hangne ha Sohiong constituency. Ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por ka long beit ban rung ha ka Sohiong constituency. Kum ka party ba ngin rung, ngin khot, ngin wer ïa ki paidbah ba kin pynïasoh bad ngi kum ka party. Namar kata ka daw ngi la buh ïa kane ka jingïalang kum kata ka jingïalang pynrung dkhot. Ka jingïalang pynrung dkhot kaba mut naduh mynta ka sngi phin sa tip ba ka party VPP ka la don ïa kita ki dkhot bad ki nongkyrshan. Ngin ïatrei lang ryngkat nangne shakhmat ban saiñdur ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. I Bah Bright iba long u MLA jong ka Mawlai i la batai ïa ka nongrim, i la batai ïa kata ka thong, ka vision, ka jingïeit jngai kaba ma ngi kum ki nongïalam ngi la saiñdur. Ngi kwah ba ma phi u paidbah haba phi pynïasoh bad ka party ka jong ngi, kam dei ba phi pynïasoh tang namar ba la sawa u Prah kat shaba leit. Hynrei phi pynïasoh namar phi sngewthuh shai ba ki nongrim jong ka Voice of the People Party ki long kiba skhem, ki long kiba shai, bad ki long kita ki nongrim kiba lah ban ïalam ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla ka jong ngi shaphrang. Ba ngin kiew kum ka jylla bad ka jaitbynriew ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Ka don ruh ïa kata ka jingïeit jngai ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Haba phi rung da ka jingsngewthuh halor ka nongrim bad ka jingpeit ïa katai ka 40 ka 50 snem kaba phyrnai kaba ap na bynta ki khun ki kti ki jong ngi, ym don mano mano ba lah ban pynkynriah ïa phi na kata ka nongrim. Dei namar kata ka daw ngi ïaid na kawei ka por sha kawei ka por, ngi leit sha ki jaka kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah. Namar ka politics ka jong ngi ka dei ka politics kaba ïeng pyrshah ïa kata ka politics kaba la pynsngewthuh bakla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Ka politics ka jong ngi kam dei ka politics jong ka thok ka shukor. Ka politics ka jong ngi kam dei ka politics ban pynthame ïa u paidbah. Ka politics ka jong ngi kam dei ka politics ban pynjot ïa ka longbriew manbriew. Kam dei ban pynpait ïa ki shnong ki thaw. Kam dei ban pynpait ïa ki ïing ki sem. Hynrei ka dei ka politics ba ngin tei ïa ka jaitbynriew. Ngin pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Naduh ki longïing ki longsem, naduh ki shnong ki thaw. Ka Sohiong constituency ka dei kawei na ki constituency kaba la mad ïa ka jingshah pynpait jong ki shnong ki thaw. Ha kita kiba don ha ka bor. Nga la long Chief Executive Member jong ka District Council. Nga tip bha ïa ka jingpynpait shnong jong ki nongïalam jong kane ka constituency. Nga tip bha ba nga rung. Ki don tang ïa ka jingïakynad, ngi kwah ban wan ban sop ban spaiñ, ban tei ïa ka shnong Sohiong, ban pynïatylli hapdeng ki paidbah ba ngin long kawei ka shnong kaba ïeit kaba ïatylli. Ba kata ka dei ban long ha ka constituency baroh kawei. Te ka politics ka jong ngi kam dei ka politics kaban pynjot, kaban pynpra. Namar ka politics ka jong ngi ka dei kaba ngi sngewthuh ba ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ka politics ka jong ngi kam dei kaba ngi ngeit ba dei ba u briew u saiñdur, em. Ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. U Blei u la saiñdur ba kan don kata ka bor kaban synshar ïa ki it ki hima, ïa ki raid, ïa ki shnong bad kumta ter ter. Kata ka dei ka thymmei ka tynrai, ka saiñdur kaba U Blei u la buh ba kan don ka synshar ka khadar. Haduh mynta mynne ka Hima Khyrim ka ïeng sakhi ba kata ka synshar khadar ka dei ka kam kaba U Blei u la buh ryntih ba u la saiñdur. Kan ym don kano kano ka jaitbynriew kaba nud ban kam trai ba dei ma ki kiba saiñdur ïa ka synshar ka khadar. Hynrei dei U Blei uba la saiñdur. Dei namar kata ka daw ka jaitbynriew Khasi ka tang ban don kita ki syiem. Ka Hima Khyrim ka dang don ïa ka niam ka rukom. U syiem u long u lyngdoh uban ïasaid bad U Blei, uban pyndep ïa ka niam ka rukom, u pynblang shisien shisnem, ban ai nguh ban ai dem, ban kyrpad ban kyrpon, ban duwai ban phirat ha khmat U Blei nongbuh nongthaw. Ba U Blei un kyrkhu ïa ka it ka hima, un kyrkhu ïa ki khun ki hajar, ïa ki kti ki kam ki jong ki, ba kan bit kan biang ka lyngkha ka risai, ka jingim kaba poh ba hai, kaba don hapdeng ka jingshongsuk. Man la ka snem ka ïaid kata ka lehniam hangtei hapoh ka Hima Khyrim bad hapoh Smit. Kane ka kren shai bad ka pyni shai ba pleng kum ka jaitbynriew ngi da wad ïa U Blei, ngi da sngewthuh ba dei U Blei uba buh beit ïa kiei kiei baroh. Kata ka dei ka politics ka jong ngi. Kam dei kato ka politics kaba phi ju ïohsngew ba ki ong ba ka politics te kaba jaboh, ka politics kaba jakhlia. Leit lah shano phi ban pynkhuid ïa kata ka politics kumba ong u Bah Ardent? U la shu ong, leit lah shano, ha ka politics te hap ïaid lang de bad ksuid bad angel, ki ong. Ngam ju ngeit. Nga ong set artylli ki masi dur ha kajuh ka sem, dam phra ka sem phom. Kumno ka lah ban long ba u ksuid u angel kin ïaid lang? Namar ki kwah ban pynrung jubor ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ki paidbah. Ba wat sngap ïa kita ki jingpynshai ba ka politics ka dei kaba khuid, em, ka dei kaba jakhlia. Namar kata ka daw, lada ïakynduh bad uba tuh hap ïatuh lang. Lada ïakynduh bad u buaid hap ïabuaid lang. Lada ïakynduh bad uba thok hap ïathok lang. Lada ïakynduh bad uba rwai kwaya hap ïarwai lang. Kata ka dei ka jingpynsngewthuh bakla. Hynrei ngi ong em, ka politics ka jong ngi kam dei kumta. Ha ka politics ka jong ngi ngim lah ban thok, ngim lah ban shukor. Na kata haba ngi kren ha ki jingïalang ïalap election, ngim pat ju kren ban pynthame paidbah. Ngim pat ju kren ban thok paidbah. Namar ha ngi ka politics kam dei ka kam thok ka kam shukor. Hynrei phi la i, phi la mad kata snem, nga tharai phi la sngiah ban sngap ïa ki nia ïalap election. O, shait don ki candidate kiba khlei ha khmat u paidbah. Jied ïa nga ko paidbah. Lada nga jop, ngan shakri ïa phi 24 kynta. Ka ïing ka jong nga kan plie 24 kynta. O, ngi la shongshit paidbah kumne te ngi ïoh shuh ne. 24 kynta. Hynrei phi ngeit, un ym thiah shuh, un ym bam shuh, un ym sum, un ym sait shuh. Nga lei shait kren bria nga ong lada don uba kum uta da kynmaw dngong. Lada u jop leit wad khnang ha ka por ba u sum. La kular te. Mih beit kein na kamra sum haba la wan u paidbah. Phi la ong 24 kynta. Kita ki dei ki nia pynbeit. Ngi na ka liang ka jong ngi ngi hikai ki candidate wat kren palat ïa kaba ngi lah ban leh. Ngin ym kular palat ïa kaba ngi lah ban leh. Ngin leh ïa kaba ngi dei ban leh. Ngi ruh ngi dei ki briew. Ngin ym lah ban ong tang ba ngi la dei ki nongmihkhmat ba ngin kylla blei noh ba ngi lah ban shu leh lut ïa kaei kaei baroh. Ki don ki khep kiba wat ki nongïalam ngim lah. Ngin kren tang ïa kaei kaba ngi dei ban kren. Na kata ka daw ngi sa ong ba ngi sa sdang ïa kata ka clean politics lane ka jingïalap ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Kaba mut ba ma ngi ngim dei shuh ban thok ïa u paidbah. Ngin kren ïa kaei kaba dei ban kren. Phi peit ha ki por election ngam dei ba ka kynthoh, hynrei nga sngew ka dei ka kamram jong nga ban pynshai ïa u paidbah, dei ne ym dei ne. Ngan ym kynthoh tang ba hap pynshai. Phi la ïohi kine ki sngi kum ka party, hadien ba ngi la ïohi ba ka la don ka jingktah ïa ki samla thep kam, ki samla wad kam, lyngba kata ka roster, ngi la ïashong pyrkhat ba pleng ngin hap ban leh ei. Bad kum ka party ynda ngi la shong ngi la pyrkhat, ngi la sngewthuh ba ka don ka jingeh kaba ktah ïa ki samla wad kam ki jong ngi lyngba kata ka roster system. Ngi ong ka la dei ïa ngi ka party ba ngin hap ban buh ïa kane ka map ha ka mat jingkular ka jong ngi lane ka manifesto lane kata ka election pledges ba ngi ong ka jingkular paidbah haba ngi leit sha ka election. Ngi la rai ba ngin buh ïa ka jingpynbeit thymmai ïa kata ka bha thungkam kum kawei na ki mat jingkular ha kane ka election kaba la dep. Na kata ka daw ka manifesto ka jong ngi lane ïa kata ka election pledges ka jong ngi, ngi la kynthup ba dei ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Ym dei tang ma ngi, kiwei kiwei ki seng ruh ki ïa buh ban pynbeit thymmai. Ynda la dep ka election, phi ïohsngew ki kren aïu kita kiwei ki seng. Ngi te, ynda la dep ka election, ngi la jop tang saw ngut, ngi khlem ong ïa u paidbah, pynjop ngi saw ngut, ngi khmih lynti dei. Ngi khlem ong kumta. Ngi khlem wad daw ïa u paidbah. Ngi ong ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la jop saw ngut. Ngi ainguh ïa U Blei ba shisien ïaleh ngi la ïoh ïa ka jingithuh na ka Election Commission. Ngi ainguh ïa U Blei ba ha kane ka jingïaleh ka jong ngi ngi la jop ïa ka rukom pyrkhat kaba bakla jong ki paidbah. Kaba ki paidbah ba bun ha ngi ki Khasi hi, haba jied nongmihkhmat ngi shait ong, leh ïa ka party, peit ïa u briew. Hynrei ngi la leit kylleng kylleng, ngi ong em phi, kam long kumta. U briew bad ka party ki long kum ki arliang ka pisa. Ka pisa kan hap ban bha baroh arliang. Kam lah ban bha tang shiliang. Phim ïoh leit thied jingthied na dukan na ïew na hat lada ka pisa ka bha tang shiliang, ka dei ban bha baroh arliang. Kaba mut u briew u dei ban biang, ka party ruh ka dei ban biang. Bad ha kane ka kynti kaba sngewtynnat ka long, saw tylli kine ki constituency kaba ngi jop, u paidbah u la peit, u la sngewthuh. Um peit shuh tang ïa u briew, hynrei u la peit ïa ka party kumba la kren da u Bah Bright mynne. Don shibun bah ki paidbah ha Mawlai ki bym pat ithuh ïa u Bah Bright wat haduh ba ki la dep ban, hadien ba ki la dep jied ruh kim ithuh. Don ki longkmie kiba wan ban khublei ïa nga hadien ba nga la jop bad jar ryngkat ha kata ka sngi, u MLA jong ka Mawlai Bah Bright i don ryngkat bad nga, i don shong ha syndah jong nga. Kita ki longkmie ki la wan na Mawlai namar ba ki ïeit bha ïa nga, namar nga nga dei na Mawlai. La wan ïathuh khana da ka jingkmen ba ngi la jop. O, ka jingkmen ba u jop u Bah Ardent, jingkmen ba ka jop ka VPP na Mawlai ka long kaba sngew shyrkhei. Kata ka jingkmen ka jong ki. Ki la bun nia, ki la hiah nia shongshit ha kata ka jaka ba nga don. Hynrei nga peit kim tip ba une u dei u MLA jong ki. Kim tip. Ka rukom kren jong ki ka batai shai ba kim tip. Ynda la dep katto katne por nga ong, une dei u MLA jong phi. O, dei ma phi se. La dep pynjop. Dang ong dei ma phi. Kane ka dei ka jingsngewthuh, ka jingshaniah namar balei ki la ïohi ka Voice of the People Party ba ka don ka nongrim bad kita ka mat rukom pyrkhat kaba shai bad ka jingïeit jingai kumba la batai mynne da Bah Bright. Kata ka dei ka jingjop ka jong ngi. Nangta ngi la jop ïa ka bor pisa. Ngi la jop ïa ka bor pisa. Ki don ki nongtrei jong kiwei ki party ha Mawryngkneng constituency, ynda la dep election ki ong, te ïa shim ïa ka pisa, ka vote kam ïa thep. Kata ka dei kaba ki la ïa khñium kita ki nongïalam jong kita ki party. Haba ka ïa nud, pisa ka ïa shim, ka vote kam ïa thep. Ong sa ki longkmie, oh, ngi ngim ju sngew ei, Bah Ardent wat ju sngew ei, ong. Namar ba ong ki paidbah, balei ngim sngewbit? Ba shim pisa hana ngi sngewbit. Sngewbit ïa ka lawei ki khun ki kti kein. Ïoh nga bakla ma ïap ka lawei ki khun ki kti, te ym long. Hana ngi shait sngew hok kum ka jaitbynriew mo. Sngew pap ei la shim pisa na u briew. Ni dam thep te ei la sngew pap. Haba kaba shim pisa la dei lypa ka pap. Haba phi thep, phi pynskhem ïa ka pap, nga ong. Kaba shim pisa la dei lypa ka pap. Haba phi thep, phi pynskhem ïa ka pap. Lada hangne hapoh Sohiong jong phi don uwei u briew u khot ïa u khynnah samla, u ong ei, shim lih kane 50,000, khie lih bom ïa utai lih. Uta u samla u shim ïa kata ka 50,000, u leit bom ïa uta uwei u briew. U la pynskhem ïa ka kam, ïa ka pap pynïap briew. Hynrei lada u la shim ïa kata ka pisa 50,000, da u la ïaid ka wan ka jingpyrkhat kumno ngan shu leit bom ïa u briew khlem daw, nga leit noh la ka lynti, u la lait na kata ka kam pap pynïap briew. Ka daw ngi dei ban long ki paidbah kiba stad. Haba ai pisa khlem pan, shu ong khublei shibun ka la biang. Khublei shibun. Hynrei ïa ka vote te em, namar lada ngi bakla, kata ka dei ka jingleit ka jong ngi. Bad dei namar kata ka daw ngi la jop, ngi la jop ha kane ka election saw ngut ki MLA ïa ka bor pisa. Nga tharai phi tip ha Nongkrem uwei uba wan ban ïaleh. Uba wan ban ïakhun na Nongkrem une u heh spah. U bam salia shuh ban pynlut katno katno ruh. Tang ba u ong nga dei ban jop beit. Hynrei kaei kaba jia? To pynbeit shuwa tu ka shuki khyndiat. Ka election kaba la dep, uta u heh spah u la wan ban jied ban ïakhun na Nongkrem constituency. Hynrei nga da sngew sarong ba nga mihkhmat ïa ka Nongkrem constituency. Dei lyngba ka Nongkrem constituency kaba la long ka nongmuna, kaba la long ka jinghikai ïa ki paidbah kylleng ka ri. Kumno ban jied nongmihkhmat. Kumno ban jied nongmihkhmat. Bad kumno ban jied ïa kita ki nongïalam. Ha Nongkrem constituency naduh 2008, ki paidbah ki la pynpaw ïa ka jingstad ka jong ki. Ynda la jan ka por election, ki nongtynwa pisa kiba bun, u paidbah u ong are kumno kumne ma. Pynman ïa i kum ïa ka masei ka blang. Katba wan wan ai phlang. Ïaroh bam beit, tang ba da miet sha siam la jong. Bad nga la jop shisha ha ka 2008 da ka jingstad ka jong u paidbah. Nga la jop 2013. Nga la sniewbok lehse lada ngi pyrkhat kum u briew, nga la rem doh, hynrei kam dei ka jingsniewbok, kam dei ka jingbakla, ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Pynkynriah ïa nga san snem ba kan mih pat kane ka seng kaba thymmai, kaba don ka nongrim kaba skhem. Bad mynta kum ka party ngi don kawei ka jingmut, kawei ka jingpyrkhat. Bad shuh shuh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la kren ïa kane ha kawei ka jingïalang paidbah hangtei hapoh Sohryngkham. Nga ong ba hadien jong ka snem 23, election 23, ka Voice of the People Party kan sa knieh noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum hangne ka jaka, hangne ka jylla ka jong ngi. Bad kata ka la jia. U paidbah mynta ka shah leit u ong dei sa tang ka Voice of the People Party ka seng riewlum kaba paka kaba ngi lah ban shaniah. Kaei ka jingïapher hapdeng ka Voice of the People Party bad kiwei pat ki seng? Balei ba u Bah Ardent um treh ban leit seng, ban ïasoh seng bad ki seng ri thor lane ki National Party? Kam dei bym don ba wad ïa nga. La don shibun kiba pyrshang ba ngan pynïasoh noh bad kine ki seng, hynrei em. Nga la ju kren naduh mynshuwa, ngan ym pynïasoh bad kine ki seng ri thor. Namar nga tip ba dei tang ki seng trai ri, ki seng riewlum kaba lah ban pynïoh ïa ngi u trai muluk u trai jaka ïa ka hok kaba ngi dei ban ïoh. Dei namar kata ka daw nga la rai ban pynïasoh bad ka UDP. Hynrei ynda nga la don, nga la mad ba kam long kumba nga khmih lynti. Nga la mih noh. Nga la leit sha ka seng HSPDP, nga i hangne dang don ka jingkyrmen. U don uta u nongïalam uba khraw jong ka jaitbynriew, u ma Ïeit Hoping, uba beit, uba ïeit beit tang ïa ka jaitbynriew, u bym don por shuh tang ban shong kurim. Namar kata ka jingïeit jaitbynriew. Nga man don lai ngut ki khun rim ba nga dang shong kurim. Hynrei une u la aiti lut ïa la ka jingim. Ban nga i hangne ka dang don kata ka nongrim ba ngan leit. Hynrei sngewsih, kam shym la long kumba ngi khmih lynti. Bad nga la rem noh san snem ba ngin ïa pyrkhat thymmai ban pynkha ïa ka Voice of the People Party. Peit mynta phi ki seng ha kane ka election kaba la dep ki la kular ïa kata ka reservation policy ba dei ban pynbeit thymmai, ki la buh ïa kata ha ka mat jingkular ka jong ki. La dep ka election, kwah te kwah ban pynthymmai tang ba kren kyllaiñ pat. Ngi tha ba kwah ong beit ba kwah. Kaba sngewsih ka long ba ynda la dep ban ïakhih ma ngi, ynda ka sorkar ka la pyndem ka bor jong u paidbah, sdang wad daw ïa ka Voice of the People Party. Hana kita ki seng ki ong ngim tip kaei ka jingkwah jong ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party hana kam pat ai jingmut ïa ka sorkar ha kaba ïadei bad ka reservation policy. Balei ki mih kine ki jingkynthoh? Namar ba la tieng palat kat shaba phai la shu sawa beit tang u prah. Kat shaba ïaid u paidbah mynta u ong beit ngi kwah prah. Hangne ha Sohiong ruh kumba ka paw te ka la dei sha ka jingkwah prah mo. Ngi shu pynbna katne phi ïa poi. Ka pyni ba ka la don ka jingkwah prah mynta kylleng kylleng. Namar kata ka daw donkam ban leh kumno ban theh umphniang noh, ban kdad noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah na kane ka jingkwah prah, ban pynartatien noh ïa ka jingmut jingpyrkhat la kumba ngi ngim sngewthuh ei ei kum ka Voice of the People Party. Ngi ngi la ïohi ba ka bhah thungkam ka long kaba bakla, ka long kaba noh shiliang hapdeng ar kine ki jaitbynriew. Ngi, ka jingpyrkhat ka jong ngi ka long ïa u trai muluk u trai jaka, kaba mut u Khasi bad u Garo uba don na kane ka jylla. Ngi ïakren ïa kata ka hok kaba ngi dei ban ïoh ka 30 na ka 1% ka bhah thungkam kaba dei ban mang ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Ka jingkwah ka jong ngi ka long ban pynbeit katno u Garo un ïoh bad katno ma ngi ki paid Khasi ngin ïoh na kata ka 30. Bad ngi i ba katkum ka bhah thungkam kam ïahap namar ai markat juh ïa ngi bad ki para Garo haba ka jingdon paid ngi kham bun ma ngi ban ïa ki. Namar kata ka daw ngi ong donkam ban pynbeit thymmai ïa kane ka reservation policy. Ngi la ïakhih bad ym dei tang ba ngi la ïakhih ban dawa pynbeit thymmai. Ngi la ai jingmut ruh ïa ka sorkar khnang ba kan long ka policy kaba bit kaba biang kaba phin ïoh ban ïatai sani thaw da kata ka expert committee, buh da ki riewstad ki riewshemphang kaba phin pynwandur ïa kata. Ngi la pyni ruh ki dak ki shin ba ka dei ban long katkum ka jingdon paid. Kim ïohi ïa kata ka jingai jingmut, hato kata kam dei ka proposal ka jingai jingmut ka jong ngi? Ka long kaba sngewsih, ki don ki seng ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba pynpaw i kumba ki kwah, hynrei ka sur kren ka jong ki ka long pyrshah ïa kata ka jingdawa ka jong ngi. Kiba ong pynban ngi la ïoh bun ma ngi ki kam sorkar ban ïa ki paid Garo. Kata ka jingkren ka paw shai ba ki hun ba u samla jong ngi uba wad kam un ym ïoh kam shuh ha kine ki 20 ki 30 snem. Ngi ruh ngim ong ba kim ïoh bun, hynrei haba kita ki para Garo kim lah hi ban pyndap ïa ka bhah jong ki namar ba kim don ki briew kiba bit kiba biang kiba stad, ïano ngin kynnoh? Hato ngin kynnoh ïa u khynnah Khasi jong ngi uba ka sorkar hi ka la thung da ka lynti kaba dei? Phi ïohi hangne ki don ki seng saiñ pyrthei, hana mynta ynda la dep ka election, ynda ki la kular ïa u paidbah ba lada ngi jop ma ngi ha kane ka kynti, lada ngi don ha ka sorkar, ngin sa pynbeit thymmai ïa ka reservation policy lane ka bhah thungkam. Ki la dep kular ïa u paidbah ha ka por election. La dep election ki la don ha ka sorkar. ki khlem kren ei ei ruh em. Bad mynta ynda ka sorkar ka la mynjur, hana ba ki la shim khia, la ai jinghikai ïa kita ki MLA jong kata ka party da uta u nongsaiñ aiñ. Kaba pynpaw ba ka por ba ki kular ïa u paidbah kim tip kaei kata kaba ki kular ïa u paidbah. Kim tip ïa kaei kaba ki kular ïa u paidbah. Ynda hap hikai ïa ki, ynda la dep ïa ki ka Voice of the People Party, ynda ka sorkar ka la dep ban mynjur ban pynbeit, dang hap ban hikai kata ki wan na ka por election ban ong ïa phi ba ngin pynbeit ïa ka reservation policy. Kata kam dei ka kam shukor. Dei ne ym dei ne? Kumno mynta ki nud ban buh ha ka manifesto ka jong ki ban ong ba ngin pynbeit thymmai ïa ka reservation policy, ban la dep ka election pat dang hap ban hikai ïa kata ka jingkular ka jong ki. Ka mut ki la kular thok ïa u paidbah, ïa uba kim tip ïa lade kaei kaba ki kren. Hato kam dei ïa ngi ba ngin pynshai paidbah? Ki nongïalam kiba kumno phi kwah? Phi kwah ban leit ïaleh thma bad u nongïalam uba kumno? Uba la ïalam ïa phi ki paidbah, la phah sei suloi, ïa, ngin leit hiar thma shatai. Da poi sha ba nang thma u dang ong ngin thep puli kumno phi? Puli kai lem ïa nga. Kumta. Ngi ngim kwah namar kata ka daw ban ong ba ngim tip ïa kaei kaba ngi kular. Kaei kaba ngi buh ha ka mat jingkular ngi tip kumno ban ïaid, ngi tip kumno ban leh. Na kata ka daw ka party ka la rai ba ngin pynlong ïa ka jingshah thngan kaba ngan leit ban shah thngan. Bad nga la kren da kaba shai, ngan ym mih na katu ka jaka haduh ba ka sorkar kan dep pyndem. Phi mut lada pan ïa ka bym sngewthuh ym tieng ïa ïap man ka ban ai ka sorkar. Ngi tip ba ka sorkar kan hap ban pyndem namar ka don ka lynti. Ka jingkhih ka jingkhih ka long kaba shong nongrim. Ko ki paidbah ba ïeit. Dei namar kata ka daw ka por ka la dei ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin ym shah pynbieit shuh. Ngin ym shah pynthame shuh.